Bapinyo ia ki kubor man lagas ni warklet ban subscribe ya kanai ka channel kana kicha. Katkum gi kubor bayo lo menen kasing ublei lai thu ba kuma lai lak ngot ki breu kila tu chaga jingelang balapulong hapo Maharashtra rengkat ka jingdon lang umentri katnat kampo ying u Amit Shah mad umentri rang ba ka Maharashtra u Eknath Shinde. Kajingja basosi hagane ka jingelang pat lai thu ba hadu shipongut ladu e yala ka jingem na ka daw ba kiu palat ka jingshet kasngi hadu saupa degree Celsius. Kasan ngot ki wei pat kidon na ka jingshitam ka bajur balapan kit ha ki hospital ba pero per. Markum basis pa ar pongot kila syakta hagan nga jingshet na markide ki breu pladon lepa ka jingpang hagamet. Kumbalai pongot ki doktor bat ki intensive care unit kila penbiang hagan nga jingelang. Susu umentri rang ba ka Maharashtra ulapan bana bat kular man ay marsan lak tengka syakito ki bahayeng ki bamat ya kanai kalanot da ka badu no ya ki baik beton jongki. Kumjuru ulalik ya kendu ya ki breu ki berang syak sumar hapo ki hospital.